Iro itrai para bangai baik kilong kapa kilong kami ki khun samla kan thei bat shenra ngakwa ban yathu ifi bat ngakwa ban ong ifi hakani ka por ka bakenta umun sim jong trai ubu akada not janga kini ki mat jing duai ya ka bangan yo ban duai namata jong pi kilong kapa bat ngi duai namata jong pi kilong kami ngene duai namata jong pi ki khun samla kan thei bat shenra ki mat jing duai bomun sim utrai bu akada not janga ka bangan duai hakani ka por ka bakenta ki don na pedeng jong pi kilong kapa ki don na pedeng jong pi kilong kami ki don na pedeng jong pi khun samla kan thei bat shenra pi kwa bakalong ying ka jong pi baka ying ka sem jong pi baka jing suk ka jong belai kan don pi kwa baka ying ka sem jong pi bakan don daga jing e pi kwa baka ying ka sem jong pi kan don daga jing kemen pi kwa baka ying ka sem jong pi bakan long kata ka ying ka baya ngau thu jing mot shikorim shibatang shihmen shipara kanai ka por ngaya weri pi bat nga kentu ye pi pediang kanai ka jing duai lada pi pediang ya ka bangi don ban kersyani pi ka jing duai ya ka bangi don ban duai na ka banta ka jong pi hakanu kanu ka jaka ka ba pidon hangno fidon to ye join lang bat to ye shimban talang to ye sno lang hakani ka por hakani ka jing shikri jongi leng ba ka jing duai rekat ni ngau lingkot ro ye ka ktin ke jong trai shong aja ka shong jong pi ha shuang in poi ka benta bani duai namata ka jong pi nga pediang e ye pi nga pediang ngau bahai pi daga jing e ke jong trai daga jing e ke jong blai hakani ka por ka bakenta nga ai ku blai e ye pi naduk kilong kapa naduk kilong kami ki kon samla kan thai bat shenrang haga kerteng ke bem bat ke badan bor ke jong trai jingi bolong Jesus Christ nga ai ku blai e ye pi hakani ka por ka bakenta nga ong e pi hakani ka por ha shua bangin duai namanta ki mat jing duai ya ka bangaladep ya thu ha pedeng jong pi to snap bat to sha skor to pendan kamro ya ne ka ktin ka jong blai ha ka ne ka por ha ka jing em ka jong pi pediang ini ka ktin ka jong trai shim benta ban ya pulilang ini ka ktin ka jong blai shim benta ban ya puson lang ini ka ktin ka jong blai shim benta ha ka ne ka por ka bakenta ban ya bam lang ye ne ka jing bam ka bakan jaman sem ka bantai ye ka jing em ka jong pi kata ka dei ka ktien ka jong blai nga ong e pi kwa bakalong ying kalong sem ka jong pi bakan dap da ka jing sok bakan dap da ka jing e shihinmen shipara shikurim shibatang jong pi bakalong ying ka jong pi kwa ban dap da ka jing kemen bat da kata jing ngau thu jing wat pi kwa ba kata ka long ying ka jong pi ba kata ka ying ka ba riu blai ka ying ka ba shin shar do blai ka ying ka ba ublai ka ba ublai long khli jong ka ying ka jong pi kwa ba kata ka long ying ka jong pi ka long ying ka ba shaptin yo trai ka long ying ka ban shakriu trai ka long ying ban pendan burom yo trai ka long ying ka ban le burom yo kalong ying ka bau try bau blai un chem sngo ba ki don na preng pi kilong kapa pi kwa ikata ki don na preng pi kilong kami pi kwa ikata ki don na preng pi khun samla kan thei bat shenrang pi kwa ikata to yes ngap bat to sha skor ha kan ka por ka bakenta pi tiep na pi de ki breu bat pi de ki jing thau ke jong blai dalade nalade deka bor breu jong pi pimla ban te ke ka jong pi deka jing start ke jong pi pinom la deka ta ka spa ka po jong pi pinom la tengah ka ne ka por ngadon ban ong pi wanau jisu bat ai ja kai jisu haka do anut jong pi haka jing em ka jong pi ai ja kai mun sim ba khoi ai ja kai jisu
ai je kai ublai haga jing em ka jompi pan no blai ka jingerap pan no blai kata ka jing don rekat jo blai pan no blai kata ka jing suk pan no blai kata ka jing yi pan no blai kata ka jing kemen pan no blai kata ka jing sngau thu jing mot pan no blai kata ka bor kau pila ban long ki breu ki baru blai kau pila ban long ki breu ban shakrio try kau pila ban long ki breu ban sngau bayo blai pan no blai ai chi ho blai kai ka sam jong fi bau blai yo kan ti ka sam jong fi un chen shan ye kai ka sam ka jong fi bau long kli kai ka sam ka jong fi tin ka jong blai ka ong ha ka ne ka por sim ban ta ban pule na gospel jong Matius hanyau lorang kada khat ka ban nyau ka bangadan ban pule ka ne ka por ngap ba tin jong blai ka ong kum ne to pan ti on sa ai happy to wat ti pin se shem to tit ti on sa pli phi ong ka tin jong try pi kwa pi trang pi sliang pi angnot baga jing em jong pi bagan dap daga jing suk jong blai bagan dap daga jing kemen jong blai baka long ying kalong sem jong pi trang pi sliang pi kwa bagan don daga jing e daga jing ngau tho jing mot daga ba ya dai jing mot pi kwa baka long ying ka jong pi kalong ying ka ba shep teng yo try kalong ying ka ban eat ban shakri yo try kalong ying ka ban long riu blai pan no blai pi pan ya bakat kom ka mon jo blai pin yo pediang ro to pan on sa ai pi wat ya ka jing sup ka jo blai pin sham ya ka pin wat ya ka jing kemen ka jo blai pin sham ya ka pin wat ya ka ta jing e daga jing e ka jo blai kau pi wat ketika jing it ke jong boleh pi wat ketika jing it ke jong boleh kan sab spy ni kalong sam ke jong pi wat ikan ada pi wat dekat donut ada pi wat na do ke mensem pi wat dekat jing mot ke basisha pin sham ya ka pin sham ketien jong boleh ke ong ki bawat ki sham pi pan jing rap pi tit jing rap akamat jong boleh u boleh un pli ketika jing isnai ya pi Ublay long badap daga jing isnay. Ubadap sisya daga jing singaw sunay. Yala ke jong ki khod ki jong blay. Ken mau ka way. Ublay ju e no ye pi. Ju e rangli ye pi. Ju e khun swat ye pi. U e ye pi. U e ye nga. U e ye pi. Pi long kum ni nga long kum ni ngi long kum ni ka ba nginang don haga jing e jong ublay. Ublay e ye nga. Ublay e ye fi pitiap ka jing e ke jo blai ye ka bau ong ye ka jing sup jo nga a ye fi kita ke jing kula ke jo blai to ni puli kata naga gospel jong Yonis khat saw lunong ka khat ka ba ar phu nyau snap jisu kran jisu ye thu jisu ong kumne ye ka jing sup nga e no happy ye ka jing sup ke jo nga ya pi Jisu ang ka jing suk sim ka jong o ka jing suk ka jong o ka jing suk ka bakan jablay ka jong o ka jing suk unu blay o bahak ka jing suk ka bahak ka jong blay ka jing suk ka bakhoy ka jong blay ka jing suk ka bakan tang ka jong blay ka jing suk ka bakan jablay ka jing suk sim ka jong o uang ka jing suk ka jong nga ay pi pat kamde ke pertai ke ba ay fi de manga ba ay fi ke jingsok de pi kilong pa pi kilong kami pi ki khun samla kan the ba shakra la da pi kwa shisha pi trang shisha pi sliang shisha bandona ke jingsok ke joblai pediang ong jisu pediang ong jisu shim Ship me ka jing suk jonga. Ship me ka jing kemen jonga. Ship. Pi de bentang ban pediam. So chisin ngan puli. Ika jing suk
nga eno happy ye ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga mga ai happy wat ki kuslai na ka donut jongpi lemne wat shapte ublai uong ba wat kuslai but what shapte shim ye ka jingsuk jonga shim ye ka jingkaman jonga shim ye ka jingit ka jonga u ai ye pi u ai ye nga hallelujah ni de kita ki khôn jong blai bolo dip so spak ani pediang ye ka jingsuk jong blai ha ka jing em jong pi pediang ye ka jingkaman jong blai ha ka jing em jong pi shim ye ka de ka jing it ka jong blai penyo haying asam jong pi tolong pi kita kilong kepabat kilong kami kimenang ban ya i shikurim shibatang nang ban ya i shinmen shipara IT ka ying ka jong pi hau trai IT ka ying ka jong pi hau trai bo jisu long u kli jong ka ying ka jong pi IT hau trai ha ka ne ka por ngan duai namanta ka jong pi ikani ka jing kwa jong pi bat ikani ka jing trang jong pi bat ikani ka jing sliang ka jong pi bat ikani ka jing angnot ka jong pi baka long ying ka jong pi baka ying ka sam jong pi bakan don da ka jing suk ka jong blai bakan don da ka ta ka jing i shikurim shibata shinman shipara ba pin ya long ba pin don hagata ka jing mot ka bayadai baka ying ka jong pi pinang ban IT ho try ba kli jong ka ying ka jong pi udai jisu baka jing suk ka jong blai kan yo ban shen shar ki ka sam ka jong pi baka jing kemen ka jong blai kan don ki ka sam ka jong pi ba pin long ki briu ki banang ban shakri yo blai ban pendon borom yo blai ban le borom yo try haying asam jong pi ba pinang ban shapting borom yo try ba pinang ban kok ngok yo blai pinang ban le ekamon ka jong try ha ka ne ka por ngan duai na man ta ka jong pi dan ne ka por yang ong ye pi syang jaga syang jong pi pendam ki khamat jong pi penret ye la de pai shou jisu pe shou jisu u jisu la ban ai ye kata ka jing kwa ka do not jong pi bat ye kata ka jing trang jong pi bat ye kata ka jing sliang ka jong pi u jisu la ban ai fi bút ni jing duai jong aleng kon ong try jisu kawan nak khamat jome metip ika jing kwa ka do not jonga metip ika jing trang ka men sim jonga metip ika jing thmu ka jing em ka jonga ada kwa try baka long ying ka jonga baka jing suk jong me kandon baka long ying ka jonga kata ka jing i bakandon baka long ying ka jonga baka ta ka jing kemen je me kandon baka long ying ka jonga bagin don haka jing yang sngo thu jing mot haka jing de jing mot jisu to ya rap lem ga sngo thu ngalong preu nala di ngam don nala di ngam long klemma me jisu ngam la ban le ruem try to ya rap lem ma me to sngo sun lem ma me yanga jisu be sang dur ma me ke long ying ke jonga thau dur ma me ke long ying ke jonga penwan dur ma me I ke long ying ke jonga jisu ker fan sing ke ying ke sem jonga daga snam ke jonga kedop ablai pok ke tabenyang belai ke jonga ngangek mi yo sngiau ne jing duai jonga me pediang ru trai jisu na me ngapa ni kini ngangek na pedeng jong pi
pia bot ke jing duai chunga dah ni kapot pila bania duai haga ta ka jing sing shaman sim jong pi pat yang ngaru ngan kersyani pi haga jing duai kini ki mat jing duai ika bangadap ong ifi tu ini duai haleluya rabashande rala masoko robak hayanda rabashande ngaduai ke long kpa ngaduai ke long kami ngaduai ki konsam la kan pebat shan rang metip ga jing kwa jongki metip ablai ga jing trang ga jongki metip balai ga jing sliang ga jongki metip lut baro ki khalai ki jongki metip eka dok not jongki metip eka mensim jongki metip eka jing un ke jongki try ji sui rap lam yaki ye ka baki ang not ko try bakal long ying kalong sam ke jongki bakan dap de ka jing sok bakan dap de ka jing kemen bakan dap de ka ta ka jing eat bakan don ablai ka jing sngau thu jing mot bakan don ha ka ta ka jing de jing mot bakan long kalong ying kalong sam ke jongki ko try kalong ying ke ban rublai kalong ying ke ba shat thing ya me kalong ying ke ban eat ban shat ri ya me try jisu kli jong ka ying ka sam ke jongki dai ma me jisu blai jonga isnai ba sngau so dai isnai ki ko try kinyo i ka jing don ringkat jome kinyo i ka jing rap ga jome kinyo i ka jing snai ga jome haleluya ho rabashande rila masoko rabak hayanda rabashande kaboram nga aisha me try ka jingo nga aisha me ablay namenge pan kine parok kerten jisu amen amen naduk menta naduk kene ke kenta pila pan no blay ka jing sok pila pan no blay ka ta ka jing e pila pan no blay ka ta ka jing kemen pila pan no blay kata ka ba pindon na kata ka jing ada jingmon pila pan no blay ba kata ka long ying ka jong pi ka long ying ka ban long ru blay ka long ying ka ban shekrio try ka long ying ban pendan borom ban lek borom yo try nado menta ken mau to pediang yakine u blay jing jing sok ka jing sok ka jing u ai fi to pediang u blen kar khoi fi un kar khoi parolang namata ka borom jing amen